Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ke Magistrate Ringkat bat Kibor Polit jong ke West Gentia Hills District ha ke khatnyo trik ubna jileo arajar arpuwei kila talasi napang ye ki kali ki bashu shang makia khlem kam khlem jam hasurok kasor joai wala ki bor sinsar jong ni ke district kila penjeri ka total curfew ban yeda na ka jing sapriang jong khnyang jing pang COVID-19 Katkum ke hukum bala penmi dau District Magistrate jong ke West Gentia Hills la pentip bakan don ke jing perking ye ka lait kawan jong ki breu de ki kali henrai baro shikata kamshim la don kono kono ke jing talasi ye ki kali ke bala peni bakam don ke jing pentrai kam ye ke hukum bala penmi ban yada na ke jing port state jong ke khram jing pang COVID-19 Hagani ke jing talasi ye ki kali ki magistrate ki lapan ye ki identity card na ki nongnya kali khnang ban pensisha ye ka karpas balata ha ki yet kali jongki bat ki to ki bamdan ye ki karpas lapha ye ki ban lech seu ye ka baidan kuna shathanan